megalayapost.news. Hadian kejinya ki jong ki darbar snong jong ki lightly ki snong bakun thup ya ki snong umper macho gre kisang bahalang ba pher halo ke jingtmu ke sarkar ban pinkan riak no ya ke CTI banihat bawan ra deka industrial estate u MLA ke jirang ba sa sene satun men ta singi lapan pau bu ai ke jing kershan ki ba kita ki snong hadim ki bor snong gila ledru banyak kundu yu u ban pen pau ya ke jing persha halo ke jingtmu jong ke sarkar ulong ru ba kum MLA u sngo ba ke jing persha ke dei ke badan jingmut ba kum ke sarkar ga dei ban pej bnia shwa hak ba ya dei bat ke jingtmu namar kum unong mikmat udon ke jing kuslai hak ba dei ba ke jing jaklia jong hakathan banihat bawa wanra no syakabai pat kejaka bat kum emali ulai jingmut ru banra no syakithan jirang hakaba ula yo ru banyak keren bagi bor hima ki bala kloi ban pediang lada kita ki karkhana ki dei ki bam penjabo bat kata ikpai ba bat kami mariang kami ka jing persya nak leng ki snong ki badan hati ha jan jangka Soil Conservation Training Institute ka umper ampangre bat ka machokre tena kleng jengki board snong lawan ikendu yang atmu Emily bat hadian menglayok ban pej ya ka jing bamhun ke jengki habde bat jing semu jeng sarkar nak banta ban bu ya ka industrial estate hati-ha kejaka keba mitip baru sekata ketika jaka jangka soil bat ketika training institute hadir mengala dapat bisar ngalai bagi komplain lain ke jingker snow nak ilang gisnong kalau keba long genuine nak keba songnya bat dengan kata tahu nak kalian jongaru na ya don lang bat ki board dengan snong ban snow sekat sarkar ala da ai da ka jingtho sha honorable chief minister ba ya kene ka jingthmu jong sarkar ba kinhab ban pej bina shwa ban hab dan da penchai ba habide ba kene ka jingthmu namar ba kum ki paj ba jong ka than bat ngaru dala de simet kumunong mikmat uba imbasa ha kene ka area gadon ni kata jing kuslai gadon ni kata concern ka ba hadu kata hagwide bat ka jing jaklia jong kal air hani hakithan bernihat hibrokoi ka ba baro ngitip ka bernihat ka ba de record kum ka tahun ka ba jaklia tam tekat no kan kata yang ikip pa nong song ki badan hagan kathan ki bangin hab ban ring min sim yakal air ke baca clear ti alor ke plan nak banta ban bu lan ban penlong ya ka industrial area ha ketika jaka jung ka soil ti nak liang ka opinion ka ba ki pat ba ki pensngo bat kum juru nak liang junga ngasngo ba ya kene ke jingtmu ladai ban pensange anaswa namar ba kumba haduk mata nyok mat ngiring ye kel air ke bajaklia ngiring mensi me kel air ke bajaklia te on da dangwan susu da kiwei pat ki factory te ngatrai kan sanang at susu lane kan sanang penjaklia susu ti banyo ya ke jingsai ke bapaka ngan hap hi banang ban budin ke ek units ayu ba kimot banbu na keleng ke sarkar bat ngelayo ru banya keren batu honorable chief minister nagamta ban kerpat ya honorable chief minister nagamta ban rano lane ban bu no shawai pat ya kenika plan ban penlong ya ketika jaka juga soil kumka industrial estate bat ngalayo bani kren bat keyboard yang kahima jirang nakliang jungki kiong bakilong kibala kloy lada ba ke units kibakin set up kelong ke units ka banum ta ya ka banale banum penjaklia ya ka mariang te
Nagaliang jungang lapan pau syau honorable siam pat nagaliang jung iru lakhot ya kejing kendu nagamenta kumno ba kinyo banya liu jengmut ba kibo jung hima jirang nagamenta ba kin pensai hagbede bat kene kejing temu bat ba kam kejing temu jung ke sarkar ka bakibu Sibenta kalai banlong ka jing penmentoi na gumata kipai ba bat sibentaru ngimdei ban kelet pat ba ka concern je kipai ba kamtam hak bedei ba ka ka kya kedei ban bu hakmat kata hi ka bang kwa ban pensngo na kwa ban pensai ba dia kini ka message ka bang keren mata na select biang menikundu i honorable chief minister na kumenta ba kumno ba ka sarkar kan hapan perkat dan pej benia kamtam habidei berkeneka jingku Meghalaya Post.news